Kaseng Jaintia Students Union haka artarik yayong kaladawan sorkar jela bahkan bukno ya ke Meghalaya Public Services Commission MPSC Examination Center hari lum Jaintia. Haba IT ya ke dorkas sya usumbut Menteri Rangba Umas Nya Bahlangdhar u General Secretary ke JSU u Nilke Mukim ulaong. Ngi kentujur ya ke sorkar bat ya ke MPSC bakin bukno ya ke MPSC Examination Center hari lum Jaintia kelam dapen selam syu. Ka jingbu ya kini ka center kan weng ya ki jing e ka baki samla puli ki hap ban mat kamtam kito ki bawan na ki long ying ki baduna ha kayo ka kon bat ban penti kena ya ka juk kala na ka benta ban yo ya kun ya ki exam ula ong ba ka jing bom don ka MPSC exam center hari lum Jaintia kalawan ra ka jing e ka bakraw ya ki samla puli na ka tanjong ni ki samla puli na ki tan ki bak paji jong ka East but West Jaintia Hills District ki haban le shadu shishlong ban ya khun ki exam MPSC ka bakta jur ya ka por war ka jinglut jingsam ka jingjur jong ka jingdang kali khamtam haki por long school long tray ki lam sha ka jingslam bat ka bakhang lat iki samla pule bakin poi sha ki jaka tho exam ha ka por ka babyang kito ki bawan poi slam ki la sha khang lat ban rum ka balam sha ka jingdu e ya kalat ka kabu ulaong Uni unong yalam kaseng ulaong ru babun ki samla puli na ka thany rilum Jaintia ki de ki bawan na ki long ying ki baduna ha ka yo ka kon ka jinglut jingsep ha ka let ka wan shilong kuntup ya ka jinglut jingsep ha ka bayade bat ka bam ka di ka jakasa ka ta jur ya kini ki samla ka jings ir na ka jingla bandu tho ya ka exam na mar ka jingslam kala nang ban khia shu shu ya ka jing e Nalor kata ulaong bawat lagi don shibun ki samla ki ba apply kam na po rilum Jaintia Henry ka jingbom don ya ka center tho exam kala pendu no shibun habayanu jor bat ki weipar ki samla puli ki badai na ki we ki district ki balak ban poida ka basuk syaki jaka tho exam Jungi ka Jaintia Student Union Central Body gilawan syaka nega por banta ban kenduk ye Deputy Chief Minister di Sri Bahlangdhar Bedai bat ka examination center MPSC sel po Jaintia Hills. Penduduk Islam arjar khalai kasau ngilayo yang MPSC sel kabadai tang ka department. Bat kibriu jung ini po Jaintia Hills ki hapan apir exam syuduk shilong kalenti ke becengan duduk di border area ki jika ke becengan jangan kendong. Teng-teng ki hap kenduk ye gini ki traffic jam ya kendu i gini gijing teng haba kibila prepare ro kimyo ban appear exam na mal kim poi piang por tang naga daw ka traffic jam tim tang singi kendu ya i deputy chief minister badan brom jangi bat ila kular ro yang iba kin inle ya kendu bat chief minister tak singi ban ya keren mata kene bat negalian jangi ka Jaintia Student Union ni da ingu bat ngi da ai kublaish kadai ya deputy chief minister namar ba ila shim ya kene ka sinjam keba kerpang na benta ka Jaintia Hills berok kubai. But segawai ngakwa ban keren syai syai government tada government kam respon ya kani ka MPSC center kumba kila respon ya ketura Shillong ting kermen ba nagaliang jangi JSU ni hap jam segawai pat kananti na benta kani ka issue. Pupor nama tawa ka jingi keren ko balong very fruitful but deputy chief minister mari dei ro I minister jongi iba pej ya kathan jongi magi don lai ngot don aro deputy chief minister te kermen ba gajing ong jongi mitang singi kermen bangin yo pe ya ka result ka baba